Bari so ban ai kuble pi baro kilom kmi kilom pa kon samla bat iwe pi baro kelma jer gerteng te brain ker khulang pi baro te kabanta ka bang ekren ha ke ga janmit kalom shapang ka jing nang san ha ka jing em ba ken yamen sem ka ji shakri oble ka jing nang san te tune puli ka tu ga ne ga tin ga job lai ngai scam ha ke ne ga janmit phira ma so thu ke ga penla ep banasan te kaban pensan ni ka jem ka jompi ka dei ka tin ka job lai amen de tang tin ka job lai bat ka jingalam ka job lai hi ban pensan ni ka jem ka jompi lem kum ta ka long inam la bansan ye phai ban nga ka ne ka pon na ka tin ka job lai sithi ben kong jong u petros lenong ka ba ar ka khor ben kong ter hadu ka balai Hiktin ke orang kumni, nama kita habal ino ia ka jing persniu baro, bagi jing syukur baro, bagi jing le arsap, bagi jing bishni, bagi jing krensniu baro, kom ki khunlung badangkha, topin ko hir ia ka basngur ka dut, ka bademen sim, kenang ba pinyo sandeka, syaga jing penem, lada pilama bauturai, ulong basbun. Ong lang ini kitina din jonga kom ki khunlung badang kha to phin ko hir ye ga sngur ka dut ka badai men sim khnang ba pinyo sandaka sha ka jing panem ong biang khnang ba pinyo sandaka sha ka jing panem dak dak tin ka joblai Daga dut ba kenya man sim ka balong ka tin ka job lay. Hallelujah. Habala khai khunlung. Ki ai berbor daga dut khnang bo nan he nan san. Te dina ka daw ha ka jing man sim ro ka sriem. Bagi nang san ha ka jing man sim da ka ba ngi bandi ye ka dut ka ba kenya man sim. Bag man tangan batay pi ka daga dut ba kenya man sim. Kadai kani ken kabangi ong ka tin ka joblay lain ngila manong ka bible ngila man sande kani lengba ka puli lengba ka puson lengba ka bangi yit benia bat ni kongu ye ka tin ka joblay kan penlong yang abade pi banang san ha ka daga jinglong bakken jaman sem ong biasa yesin khnang ba pini osande ka sha ka jingpenem Ki ong khnang ba pinyo sandaka kamu dak kamu dak te ka dut ka bakran hang te neng ba kamu ayu ka to dut hang te ka theo ye ka tin job lai u Jesu ong ha ga gospel ka jong o Matthias ka to ka nong ba sao ka khot ka ba ning kom te ha ban show you Jesus Christ because now ong no Jesu ha bo setan wan ye ka ban pen show Jesu ong to pen klak pu ki ke mau O Jesu ang tang dok pu bo briu em da tin bala mi no na kisin tur ka job le ong la mat nga de tin ong bom tang dok pu bo briu em de tin baro ki ba mi no na kisin tur ka job le hi wat Jesu Kristus udang jawab kumta yo setan kumta mangiro kumjo ngini man san haga daga jing pen em ga job lay but ngalam nang baga point ga ba daga janmit kalong hadu kat nung insan point ga ba ngila su thu ba point mening kong kalong de daga tin ga job lay ba ngila ban san shaga jing pen em mentangan poi ga point ga ba ga point ga ba ngan shim naga shithi shilong ebesos lenong ga ba saw ba ga khot ga ba khat lai terter ebesos lenong ga ba saw khat lai terter kong kumne tar endang ini poi baro shaga daga jinglong kawai jonga jingai bat jonga jingtip yo khunu blai hadu ka jinglong ramba ha hadu ka jingtheu ka riang ka jingdapu kres bakum tang inolong shogi khana bala pensat kinting de bala rong keleng daki le er ga jikai baro daga bushalai ki breu ha ga jingle sienti tabakum ga busniu ga jikai bakla hangi osnyo ba pol tho shakinong ebesos wamba tat ndang ni poi baro shaga jinglong kawai jonga jingai ba jonga jingtip yo khunu blai
ong lambat ngani gintin hadu kajing long ran ba bha hadu kajing theo karenian kajing dap ukres karenian kajing dap ukres ngakwa bali tu phi ba don kawai kajing penpau kajong ujisu hak por ba kini ki shakri ke jom lai ki le bani kendu yo jisu shatai shabaneng la le ben yang hajan jo ujisu khamtam khndiat karniang ban ye ubriyo lade wan sa way ubriyo ba khamjrong abrathai udare yang ber jisu kres ujisu khamjrong khndiat bani utaro kumta ujisu ukhamjrong ban ye kibriyo bat ka ko ni rupi hak jinglo man semru kom kumta ujisu ude berasan hanu kata nama ude kono blai haleluya ude kono blai baru kuah ya pi ki heb ke berit ko ya pi ki samla ko ya pi baro pi nang san ha ga jisha kriyo blai ba pimde shu ki khna ha ga ngi pidam nang shu ki khna wo pol hre pi nang san kong kumno tat endang ni poi baro sha ga jong ka wei joga jingai kamut ba hak ba pon nai kla san ba hisar soto ba baro ngin poi lang ha ga wei ga jingai kabalong hau Yesus Kristus. Amen. Kita bilang ya bisniam. Kita bilang ya bisni breu. Keempat san setia ke jom mensim. Kita kita kira san ha ke jom mensim. Kita kita bengai. Wat kita kita namshun. Kita kira nama san ha ke jom mensim. Ngapa ha skor na itu pikir ke disha. Mental ada ubreu ushun ya pi le kumno yo ta ubreu. Tin jo ke hikai ko man mde ben kren ben yo mde ben tim yo amde setia ban ya kren persya yo re yo le bha yo upole le umba lalu breu an tu ke tiar ka jompi mapi pin besayo ban kan ton ya kita kirnga ding berham halo ke klik jo ta breu hang ta selango balai breu ule bha pen yanga habanga ngade breu basnio unsa kala ka bamot pinang kata ka tin ka jole ka hikai ni buat ban ya kilomishon ban ki perbengai ban kilo ki jor ban permarjan kumbayalade haleluya ban ki paramarjan kumbayalade ban le bha ban kan bha ya ki paramarjan kumbayalade ka tin ka jole ka ohani tat ndang yo poi baro se ka julung ka wei jo ka jingai ban ka jong ka jing tip yo khunu blai kamut yo khunu blai belong u Yesus Kristus ngir ben tip purabha yo Yesus Kristus khunu blai amen koi pi ba iwei mo ben jo pi pire tip ha ba tip kham ha susu ya u Yesus Kristus belong khunu blai haba ka puli ka bible ngatip katu kat ni syafang u Yesus tidena ka ne tin jo blai ba pila ban san Bafiran manang tim susu yaki badai jomo Yesus. Haleluya. Haleluya. Ngaken tu nama kata yapi lada pi ko ban sana ke jomo sem puli bahai ke tim jomo. Te kata kalau ke bahasibun lada pi ko ban sana ke jomo sem puli bahai ke tim ke jomo le. Kenapa pini asan beka sekajeng penem. Syubu nuksa menta himbam Yesus kaja kado kijor bagi baman kasni ki pensane ka met te komjo ka jingle school ka jompi ka pensane ka jabing renga ong apeng jopi menta lari puli ka tin ka joblai ka bible pensan ha julong baken ya mensen kisno to ngai lightly kinuksa bansan ka ne ka met nyaban bang ka jingbang bansan ka ne ka jing nang jing start ha ka click ka junge ya balik school puli ke school jopi bansan pat ke jinglong men sem puli ke tin joblai spell lendet ya ka kada pila ai ba tin joblai kan rumha ha ka donot jompe ngara ong sisen na ba ngine ya puli bible bat kinong manipur ha ba ngisad don ke je duai komtang la puli habdeng jongki ya ke wege tin joblai ka ba kordor ba ka ong ba ai ba tinu Kris kan syongker hai haki dulu jompi ngan puli apeng jompiro ye kata gene ka por ha gene ka janme tore phai kolosai lu nang balai
kadekot ba khat riu Kolosai lai khat riu ngap ong kum ni ai ba ka tino Chris kan shongker hai hapo jompi hak jin start baro dag ba hikai ba dag ba yes neng perok hikisam hak jing ruai ba jing kerut ba ka nyaman sim dag ba ruai dag jing ai ke donu jompi shautrai to ni orang ban ngai ni kan benta ba sheneng ai ba ka tino Chris kan shongker hai hapo jompi sachisin ai ba ka tino Chris kan shongker hai hapo jompi di katalog ka tin jo blai amen kom ai ba ka tin jo Chris kan shongker hai hapo jompi kamur ayu shongker hai kamur ka don bun ba kadi ben don bun ba ka tin jo blai ha ka ta donut ka jompi lani hapo ka jing ha men sim jompi hapo ka jing tip ka jompi omne se dia ben tip tang khndia ka tin jo blai kadon ka jing ma ba lani tip khndia ka tin jo blai kadon ka jing ma ka Bible ka ong kum ni na ka tin jo blai na kitab Hosea kong ba ye ki breu jama lapan jot namar bom don jing tip ye ki breu jama lapan jot namar bom don jing tip nama kata ngimde banduna ha ka jing tip ye ka tin jo blai amen laringi ko ban san kalong haru kata te minta pat hadu ka to ka tin jo ka ong nang tangan phai biang se ke bala puli nang kong mene ka ba ong ba tat hadu bagin poi sya ka jolong ka wai ka jingai hadu ka jing tip yo kono blai hadu ka jinglong ramba ba hadu ka jing theo ka riang ka jing la pres ong la bat ngai de kentin sisu hadu ka jinglong ramba ba hadu ka jing theo ka riang ka jing la pres kabang la puli mani Efesos lo nomor sau kade khot kaba khat lai ke kren ya kata hadu ka jing long ramba ba ngako ya pi ke samla ba pinang ka menang san hadu ka jing long ramba ba amen ba pinang san au tura Jesu pinang san ka jing tip pinang san ka jing champang to kan puli khndia ya nuksan au Jesu naga gospel ka jung Lukas ka nong ka ba kan puli ne por o Jesu Kristus nang san ngap Lukas nong ka ba ka de khot ka ba san pu ka ong kum ne o Jesu ru ulan ang kraw ha ka jung start bad ha ka yen bad ka jung sobha ha khmat ublei bad kibriu ong lawat ngane ka kentin ngap ha bro ong lang maro e ka kentin o Jesu ulan ang kraw ha ka jing start bad ha kirin yang bad ka jing sobha ha khmat ublai bad kibriu kalong ba sutunat kara kata bo Jesu Kristus umdei basa haju haleluya haleluya umdei basa haju henry long ulang krau kane ka jung nang krau kumut unang san ha kirin yang nang san ha ka jing start unang sana ka jing champang ka jungu nang ta susu unang sanru wala ka jing penso ha ka mo penso long yo blay bat yang kibreo ong biang sa Jesin o Jesu ula nang kraw ha ka jing start bat ha grenieng bat ka jing sobha hakmat o blay bat kibreo pa kita gilong jinglong jo Jesu kuat ni menlong kamu Jesu. Next kan barang ni kuat menlong kamu Jesu. O Jesu unang kerau, o Jesu unang san, o Jesu unang roy. Ye baru utip. Ikan mau ni aman dalam dap kadar senem. Uya sait niya haga temple bat kiran ba sanhirin. Haga bagi kimi kipa gelan ang late no. Hari Jesu dan saku haga temple. Ye keren ye sait niya bat kito kiran ba bat kinong tho bat kirusai. Haga temple haba kini ke ramba kinong tho kirusai kli jingkli o Jesu o jeba biang henre ba Jesu kli jingkli ya kita ke ramba lendo ya kita kirusai ya kinong tho kinang ban jeba kimla setia ban jeba maba o Jesu o long start ha champang ha ya ke tin ka joble te ngakwa kum ni bangi baro ngilong kibreu ke banang san
ngilong kibril ke bilang roy ke jing start nang sana ke renieng nang sana jiwa mensim nang sana jing syampang bat hage bon ke kabangi don kam haga jing ga jungi nang da shushu ngakwa ruban ang baka jing san ke bakanya mensim kanira be phi ban itu ke baro banira be phi ban itu ke baro kaktin jube ke hikai ko ba kadon ko ke jing ai jong mensim lomba bang yo eta ke jing ya ke jing ai jong belai kabalong daw mensim ko jong belai ngila ban sutu ngila ban itu ya kita ki mensim ki bala ban turai ha ka jingem jong ki breu mensim ko jong belai hikai ni kata ke jing ki ani utau ba ki anta mensim anta deno blai ni dena wepat ngila ban itu san pulek tin blai mo sabha barang is bahang ni ka shithi ban kong shinong koren nong ba khat ar kito ki jing ai men sem na do prater ter sabha nama rasam do men sim ya ka tin ka jing pen start ban wepat ya ka tin ka jing pen tip kan ko muju men sim wepat ka jinge da ju men sim hoi pat ki bor ben kia da do ju men sim hoi pat ki batrei ki kamba bai hoi pat ki jing thurupa hoi pat ka jing pene pher ya ke men sim hoi pat ki thuli pa bunjai te hoi pat ki babatai ya ki thuli karen ko ki jing ai hante om bunadin jumai ni ko bai bai hoi pat ka jing pene pher ya ke men sim sa chesin om yang ni kinten bad hawi pat ka jing pene pher ya kemen sim telada pidon ka jing start ka jing shampang no blai pilawan pene pher kemen sim pilanan san pilanan roy ha ka jing shampang ba kemen sim komta pilawan so tho bakane ka dai na men sim jong blai ne kai na wi pat pilawan yit pilawan bishar ya ke baro ba pilawan so tho la bidai shak pilanan san utrai hilsa so thu ya ka jing tre jong men sino ko amen hanai ada kuno phim sana ka tin jo blai phim sana ka shakri blai la da wan sa ka no no phim itu phim o men sino ko la banam dai na men sino ko shushu ka tin jo blai ka krenang tu na ka shithi ben kong jong u yones lenong ka basau ka khat ben kong ko ni ki tin shithi ben kong yones lenong basau ka khat ben kong ter om ko hebe it wat nget ye men sim baro hande to de tenju yit ye ge men sim la ki long ni em no blai na ba shibon ki no thulupa balam ler kilale mi no shikabal the dekani pi thu yo men sim blai ka men sim baro ko phla yo jisu balwana ga do kalong no blai ka men sim baro ka bam phla yo jisu kam long no blai om ban ngai ni kin tin ka men sim baro ka bom phla yo jisu ka bom phla yo jisu kam long no blai hande ka men sim baro ka bom phla yo jisu ka long no blai hanta bila sabtu ga jine pher ti manuwate me kata de bring bala ngam ho men sim de bring bala nan san ke lai pim patte ke bro don kam ban samade ki jeseng ban phadwai berbor IT bahaya lebih show trajisu, pulih bahaya ketin ke joblai kenang ba, an wengno ia kata ke jingbi, an wengno ia kata jing bom shampang, an aino happy ke jing shampang ke jing start ke bakin jaman sim. Kani kalau ke badan kamha, lemu kumta pihak ban shashkor, haki deki ben sim maman, haki ben sim bam koi. Namar kamtam gisi bakado bunba ke ben sim maman, kumu orang Paul Timothy, orang haki gisi bakado. Bun kin hapno naga jingai daga perja skor ya ki men simba skor bat ya jinkai kusoi nama kata hagi simba khadu gidan ka man pikir bah tenang bagin like naga dagi borsdan ki ba manile ya ka jimba jingi to naga shushu kata ka dega way ka point naga shushu kan phai se ka point ka ba lai menta ka balang ka balang san utura jisu kres kare ka balang ka pernai bah lani ubriu lani kibriu kibala nang sano tra Yesus Kristus kidai ken kibriu bala longkon ki sipai ke bayele thma bal mata ngan puli na ke
Kitab Solomon. Kitab Solomon kalanam kawan riu kadukhat ka Shipau. Riu Shipau. Kitab yang Solomon riu Shipau. Sekarang kulit mo. Ke kene ka ba ikom ka step. Ka ba pernai kumu benai. Ka ba syai kum kasmi. Ka ba ishir ke kumu payapom barak lama. Solomon riu kalanam kadukhat ka Shipau. Orang mengai lagi kentin, orang berok ke kene kaba ikum ka step kaba ibha kum benai kaba syai kum ka sni kaba ishir ke kum payapom barat lama pekat don ke cingkeli hangne kaba kom ke kene habung yo i kata ke kene ko pernai ke kene ko thaba ke kene kaba syai kum kata ka step hagapon man step hagapon ba kesedang ban tengshan kene ka mingi ngais kem ka thaba ba hila ban pe ka ipnai ke kene ka syai kum ka step nang ta shu ke kene ka ibha kum banai la i kum banai nang ta shu ke kene ka i kum ka singi nang ta ke kene ka i kum upaya pom bara lama ngako bali tu pi kadai kabalang ko nang san utra Jesu orang banga kadai kabalang nang san utra Jesu balhani ko ban kren pat yangi habang kabalang la nang san kamu setia kaying mane kana malan pernai lani ka building kana malan pernai Henry kadai kabalang ka mut ka jingem ka jonga ba jompi habang ilang nang san na utra Yesu ngin pernai kum kata ka step ngin itnat kum utaw benai nang tangin syai kum ka singi nang ta bedingin longru ka ishur khay kum payapom barat lama orang man ngau payapom barat lama ki kata ka kenhun payapom barat lama hato kam ishur khay imam long kum kata ka kenhun ka pan hiatma te kani ka theo ye phi ka theo ngi theo nga theo we baro kat kita ki balajit jo try ko nang san banlong ki sipai jo try Jesu haleluya ngis kem bi zo tu egane am jidon ma tung sipai khunlung am jidon ma tung sipai khna barabor kalamba an tung sipai barabor ibri bara biang kata kat nosnem khat prasnem shane kintung sipai labiang lut ki certificate labiang lut kita ki ID ba fer namagata yota kin sa tung sipai nganong ani gapor ni ki bange ni ki kristan nilong ki sipai jo Christ amapol amen nilong ki sipai ni hatmai ke ye da kut jo ga jingdum ye ki bor jom satan ba koi nilong ki la king atiar ko Paul ang yatang to king atiar ga jom le barro naga Efesus man riu gadokar ba Shipau terter krene kata nilong ki breu ki jomoble ki sipai ki jomoble ki bala nang san bat ki bala penbit penbiang yelade bala ki sipai jong Jesu Christ tega ni krene kata ken kadai kabalang kadai mangamapi ki bala nang san utra hare wala kata kampat ko tang kata u Jesu Christ on hadu kajinglong ramba baha hadu kajing theo karaniang kajing dalam Christ amen tak hadu orang bangin dapoy syadu kajing long ramba baha hadu kajing theo karaniang kajing dalam Christ hi teu Jesu Christ kwa ingi bansan hadu kata ndai setia ban sulong tangki kena bala pensiat kenting de killer jo kajing kai baro hendrai long pi ke basan ha utra Jesu lemba ke batit ega tim ke joble daga ba pi bitip ega tim joble komta kan don ke jinsan ke bakan jaman sem amen te nama susu satang khiniat kan sem seskor baha bro yesga baha ke de por te menta ke to ke de ke balai menta pa ngan poisa ke pat ke benta ke lomba ka jinsan en tenjuru lemba ka jingie kita san kanu run rela da piduna ka jingie nimlong AUM mo por
hai ban ngai kan ego kan tin sithi ban kong sinong korin lenong ba khat lai sithi ban kong sinong korin lenong ba khat lai dekat ban kong ter upol wong ba langa kan ki thrik ki brew ki angel habangan don ke jige ngajalam kong ke wiang nong basawa bat kum ke shikuriau ba shaw shaw ter kan puli langa don ke jing yatlu pa ba ngasem phang ke jing mayan baro ba ke jing tip baro ba ke don ke jinge kan ben pen ria ikilum habangam don ke jinge ngamlong rum anglawan ngani kintin ngamlong rum sajisin ngamlong rum kamut ngam patsan lada ngasem phang ki ek baro ngakren ki thul ki brew ki angel habangam don ke jinge ngamlong rum kadam ke jing sang ke jungi ka sang tang ke khli Satu lapan yang, apa het apa kali, mana lapan yang, ukelon. Tena kata kadau, ngabatai hagere ke pol gong ba, kamlong setia ke pementoi, lari ni het apa kali. Pol gong, langa keren kita lagi brew ke angel, apa ngamdol ke jige, nada susu langa dol ke jige terlupa, bagi jing sempang ke jing mayan baro, bagi jing tip baro, apa ngamdol ke jige, kolong ngamlong rum. Laten jut yang ini dah kabor ke jauh belai. Langi don em ke jige ngaku ban kren sa ke wei ber kata kolong langi devan san kata ke jing san ke pura kolong ngin sa pentip no ya kata ke jing start bun sertap ke jomo belai ebesos kren ni kata lenong ke balai ke de khot ke ba nado khandai terter khandai sipau nan pulai ni kiten ong ne hadu khat wei Bari yang kapan pensau tu, yang beri baro, kaya kita gajing penia, jom kita gajing mayan. Ya kepala buri nabam jukut hau belai, berthau kaya baro, kenang bani pentip mentah haki, jingsen syar bani bor, haki jaga beneng, dah balang. Ya gajing start berbun sertap ke jom belai. Kat bah kum gajing temu bam jukut, ya kepala temu hau fresh, utrai jungi. Allah bat ngan tega dukat ke bah. Kabashipau kenang bani pentip mentah haki jingsen syar bahaki bor haki jaga beneng dah ka balang ia ka jing start babun sertap ka jong belai pai kene kalong ka duty jo ka balang kene ka duty jo ki nongtre ka day ka duty jo ki pastor kene ka duty jo ki bangai baro baong ka balang ka thawe baro Daka balang ngin pentip yang jistar babun sertap ke joblay habaro bat habaro. Amen. Ha pentip kata jing pentip ru kamdi setia tang ke ktin. Hanoi ha ka bor ke jomo Jesus Christ. Amen. Ka bor men sebe koi. Namar belai namar ba ka gospel kamdi tam ha ka ktin. Hanoi ha ka bor. Ikan mau nem Jesus dan ka bor. Halo ki biseng, halo ki nyal tham, halo kita ki ksui, halo kita ki baro Waduh kusoi bela nurun jingtap, haban keren yo Jisu. Omewan seni ban penjitom ini, shifting yo Jisu. Kaya berko ban ong lomba, ni mentip ham ngila sanu troy Jisu Christ, ni ngimdesho banang shifting de kaya berodai, ni you right dak bor ke jong belai, ya ki bor stan baro, bagi kusoi ki kray kin pet. Haban ngila san au troy, ngekres pang jing san bagi musim. San hadu keren yang ke jingla Christ. Amen. Tadnang yo poi baro syaka jinglong kawai juga jingai bat juga jingtip yo khun belai hadu ka jinglong rangba baha hadu ka jing theu karen yang ka jingna bu kres bakumta ngenam long shugi khna yaki bala pensat kenting bat bala rongno kelen dakil air Jikai baro, pada ke buj selai ke brew, hak yang le sianti, kat kum ke buj sniu, kat jikai bakla. Hinang san, naga kerdan seka kerdan, nak om mene, naga jinglong kunlung, syaka jinglong kena, syaka jinglong samla, syaka jinglong rangba, haringam keren ya ke jinglong temen. Haleluya. Orang menga nginang san nak jinglong kunlung syaka jinglong kena syaka jinglong samla
Syaka jinglong rangba. Kata lo kajing syai. Naka banta kajing san bakanya mesim. Anda bila san bah kajing mesim. Kata long ba. Hila kloiro tat banesyam yutra Yesu. Ngelakren ako ikajaka. Haba kabalang lasan bah kalong ka nolait kurim jo utra Yesu. Kalong ka nolait kurim jo utra Yesu. Haba kalapin kre iradi. Kalakup ikajan kup kibali. Nang ta susu kala yo ta jen linen bani ba pernai nam kata kalau makloi bane syam yo nolai kurem balong Yesus Kristus katheu yang awre phi bagi nang sanno ha ka jing pen khoi na ka jing kala ka mut sha ka jing pen em na ka jing pen em sha ka jing pen ksan jing pen kental khoi hadu ka jing pen dapura da men sebe khoi kata lo ka jing san ka jungi te uble ka khoi pi to ne doilang ne por Next campaign dua yang try irap yang apa dengan san haga dari jing syakri me ngan long syu kena ngan long syu kena hari ngan long kata ko lang san haga bar syakri me nganam thai ben pule bible nganam thai ben dua nganam thai setia barai ti laga jing me besai yang ada ke tin ka jome bar amni kata pi dua re da pule re ka te to nai ti so try ni for ko pa jing amne wan khmat jome haga ke tenga jo Jesus Christ ben Nazareth. Hallelujah, try Jesus Christ try. Nai mo me Jesus khoda gani ka por. Hagani ka jamia try Jesus we friend. Ye ka dinang san ba kanya sim. Magin san ka jing sim ko try Jesus ye juma. Kenau lay barogi khon jame. Langide ke samla langide ke ramba langide ke bala. Dan lagi jongi ye sem try Jesus. Hare aba ka insan ba kanya sim kan long. Haga bakanya mesim ya way barot rajes re nama kiran kama belen yo jing sa ko san ka singi se ka sinya trai hallelujah trai hallelujah oh Jesus e jama trai ker khu ya rab ya barot rajes